Nga ïohi sa kawei pat ka jingïohi ha ka synshar khadar ba kane ka election MDC, sngap bha, kane ka election MDC, kiba bun ki briew ki ban wan sha ka bor synshar bad ka executive committee ka ban wan, ka dei ki briew kiba thymmai suda. Bad shibun bah ki MDC kiba rim kin hap ban shongthait noh. Bad ym tang kata, kan don ka jingïakhun hapdeng ka sorkar bad ka District Council. Ha kiba bun bynta kan don ka conflict kaba jur, ka jingïarah placard, ka jingïamih paidbah bad ka jingdawa na ka bynta ka hok ba kan jia. Bad kam long kaba sngewtynnat, bad kam dei ka por ka ban shongsuk, hynrei ka por jong ka jingpynibor ka ban sa jia. Kine ki lai tylli ki jingpynpaw ha kane ka miet ïa kiba kin sa jia shen mynta u snem. Kynmaw bha ïa ka, la record ïa kane ka jingkren, bad ba phin sngewthuh ba kine ki sngi ki long kiba eh, kam dei satia kaba suk, jemjai, thiah aram, hynrei ka dei ka por jong ka jingeh, ki shiah ki thar, ka synshar khadar kan ym long kaba suk, ka jingim jong ki briew kam long kaba bha, bad ki jingjia jong ka mariang kin wanrah ïa ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang bad ha ka pyrthei, bad kata kan sa jia shen shen. Blei un isynei ïa la ki briew ban ïada ïa ki na ki jingeh kaba ki ïakynduh. To ngin ïa ong lang amen. Katba nga dang shong ban ïaroh ïa U Blei, Trai u kren ïa nga katto katne ki jingjia ha une u snem. Ka bynta kaba nyngkong, mar syn shong hangtei, nga ïohi ba ha une u snem kan wan ka lyer kaba jur bha, kaban pynhap wat ïa ki soh ki pai, kaban ktah ïa kiba bun bynta ki jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad kiwei pat ki bynta ha ka pyrthei. Kata ka dei ka eriong kaba jur, kan wan ban synlad, kan wan ban pynjot, bad kan ktah ïa kiba bun ki jaka. Nga ong, A Trai, kaei kane kan jia ha ka pyrthei? Trai, pynkynmaw ïa nga na ka Gospel Mathaios, Jisu u ong, nga la ïathuh lypa ïa phi ba ki sngi ba khadduh kan jia ka nemsniew jumai, ka jingïap them bad ki jingjynjar kiba bun kin sa wan, bad kane kan jia. Ha kata ka por nga ïohi kynsan ïa ka jingshit jong ka sngi. Kita ki jingjia ba ka jingshit jong ka sngi kaba long ka jingshit tyrha kaba jur bha, haduh ba ki briew kiba ju trei ju ktah kim lah shuh ban shah ïa ka sngi. Ha kaba ki skul ki lah ban khang namar ka jingshit palat, ki khynnah kim lah shuh ban leit sha skul. Bad kan don ka jingshit tyrha jong ka sngi ha ki bynta kiba bun jong ka ri India, bad wat ha kane ka ri jong ngi ruh kan jia. Kata ka dei ka jingïathuhlypa bad kata ka dei ka jingpynpaw ka jong U Blei. Kine baroh ki dei ki dak, ki shin bad ki jingjia kiban sa jia shen ha une u snem.